Shubor nakashlem jong unongsan Hima. Ka Heprit hana kandara Warjri ke bakat Wisnam Karta. Ke syang basa hamal ki Shillong. Kalawan haka kedan ke baar. Haka jinya kop tem gitar ke beratip kum ke She Shreds Indians Female Lead Guitarist Contest. Kini ke Heprit hadian bakalawan haka dan ke baar ke penpau ke jing skokmen. Namar ke klempoi perkat banpoi. Kat haka ni ke kerdan. Hendai kedan pat ni ke jingkermen banjom. Kaliat hu bagi bashim bentah haka ni ke jinya kop ki bon bha. Hendai ki bon ki basyak kentaj no. Syuk-syuk kaliat hu bagi kedan ke beningkong haka ni ke jinya kop. Layo na po ke jelan na galan. Bat napdeng ki khasi de tang makamarway bay shim bentah. Kaliat huru bahaka ni ke jinya kop kalayo iki vote lani ke jingkersha ni ki pat ba. Kumba 6,000 news patam. Haka bede berkekusnam kaliat hu bakan sayop diang iki tiartem kum ke gitar ki pedal. Bat shibun ki way ki kusnam ke baan sayop ban pediang. Ka Heprit hana ki Warjri kala ai kublei ki perlok perajor ki nong kershan ki pat ba ki bla ai ke jingkershan bat ki nong ai mensiam bakan poi syadu kan ke kerdan kani ka Heprit kala pen pauru bakan khunbet la da yo kalat ha ki we ki jingkop tem gitar kenang barwan ra nam bat buram ya ka yeng kasam bat ke jila baro ka we kala ai mensiam ki we ki para khna bagi de ban sngut hu ila de ha ga e ka baki sngut na bat ki de ban penut por bat ban trishtam haka ne ka competition ngawan haka position ka baar komen bhama banga poi haka ne ka position ka baar tanga khampoi perkhat bangan poi haka ne ka position baar tang banga lakmi lenti hi bangan poi haka top 5 jogan ka competition kinong shimbenta te ki bon te ki la shortlist haka top 30 te ki shortlist bang haka top 10 dadap poi ka final round haka top 5 ngasngu komen bhavi nga up kami lenti mo bangan poi top 5 tanga khamla nga khamudur mo bangan poi haka top haka position ka baar ubawan baningkong hakane phi tip dina ai dina nagalan hoi na kene ka jela juni don ka nomor ki khasi e ba sebentar dan basim bentar tang mga marwe tam phi marwe hoi kap no vut pat phi yo hakane ka jeko ayo 6,000 news pa tame 6,000 news pa tame ki khusnam ki ba phi yo hakane ka rasa ngayo ka gitar ki pedal bat shibon ki press shibon ki hoi nagliang jung phi pat alin ba phi la la e kene mo ka jeko ba hedo wan ba e pat ka kubor jung phi sha ki pat ba ki bla ai jingkershan ye phi nadu basdang ba phi poe kadan ba te haka baning kong ngaka ban nga sngongo ya uble number ba daga jing don ka jong ngala ban poi haka ne ka position ka baar te ngaka ai kuble ru ya kinong penya jo ka program u gitar gyan u gear x bat ki we de ki ba sponsor te ngaka ai kuble ru ya ki judge ki bala la ban poi nga ka ne ka top 5 tanga ko ai kuble ya ka music school jongaru ka Shillong School of Music but ikino hikai hangto imes isa kibala kersanya nga but kibala ai kibala encourage mo nga bangan shimbenta ha ka competition tanga ai kuble yaki patba baro bakila kersanya nga kila tap vote nga tanga ai kuble lang ya email ipa yaki bahayang bahasam ba yaki padlo ki bang mam itho ki ba jan rumah te ngaku ai kuble ru yaki sang bhalang ka HYC ka KSU ba yaki media ru kumjo ka Shillong Mail ka Batisi TV nosan Hima bar ka Red FM hadin ba pi poi ba arde ha kene ka insan ba do te pindang ai petem kene ka jing kop kim bandang wan ki we pat ki competition hoi phi danga yo kala tangan ya khun bet bangan poi shakmat bangan ai nam ya ka jilla jonga ka di India ru kumjo ke ibat ka jing ken tu jung phi ya ki barakhna jung phi ma i ba kene ka pathai bun ki jing sni we ma de ke ka jing ken tu pat jung phi ya ki we pat ki barakhna aku bakin pet yala dia bang aku bakin senguto yala dia ba ke baki ko kin pelet por hangta dapat daki sutena tap trishtam hangta hoi ngako ai kuble ya ki seng bhalang ru ka HYC ka KSU ba ki media ki bala pen sapriya ya kene video jonga ba ki pat ba kilala ban bet yanga ba kilala ban vote yanga ba kilala ban keshan yanga bangan poi share kane ka jing job jonga